Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Kaladan bun kijing ya tai kijing ya perkhat ban ya ai jingmut na kaliang ki MLA but na pedeng kita ki jing ai jingmut ngilaya jit katukat ni kimat ki bakongsan ki balong ki badon kam beta ka imlang ka salang ka songsuk songsan bat kumju ya beta ka roi kapar jong ke jelajungi dia ka banungkong kabangi smoke kabangi day bangin wanra akhmat ko darbar thoan kadai ya ka jing songsir ya ka songsuk songsan ha ka Assam Meghalaya border ba phiru philayu ihi hakini ki khandiat sngi kaladon ka jing kenat kaladon ka jing ya her jimut apreng ki brio ki basa ka border kumba philayu i ki YouTube hakini ki sngi nilau i ki jingjia ki berjia po yang kuli ki berjia laper kito barok ki wanra ya ke jing songsir ya ki nong songsinong ki ba haki tanjungi apo ka Assam border di nomor kata-katau nagaliang ka CLP ngila shim kiai kini ka kam bangin ra ya kini ki mat halor kini ka kam jong ka jing songsir jong ki riupai jungi ki Meghalaya hakini ki thain border jungi po Assam Meghalaya ngidon kam bangin pensngau syaka sarkar ba warlada kaladon gajing persyang nakaliang ki Chief Minister Bro Arngut nakaliang ke Assam bat Meghalaya aba ki persyang ba ong bakin ya syong ban ya sup ya sain ban ya penbet ya uput usam ndrei nalor kata kadang don hi ki jing kenat kidang don hi ki jing pendik penjenjar nakaliang ka Assam government bat nakaliang ki Assam police ki beri ki besa ha ka thain jungi kita kilong kimat ki bakongsan ka bangi sngog ngi de bandra nangtang UI bangin ra ya kani gamat ka badon kam kata kalong ba hakini ki khandiat sngi khandiat teyo bat ki benai kaladon kejing persyang ban wanra ya kejing bom songsuk songsan ha kani kejala jungi da kaba ka sarkar ka ailat ya kidon ki beriu ki ba persyang ban wanra biang ya kata ke jing bom songsuk songsan ha ka jelajungi bakilai persyang ban lum ban lekpai syaklau bat kumju bat persyang ban king ki atiar biang kum syathan garohil sengilayo ya ki report bakaladon kum kata ke jing persyang tingi don kam bangin pan ya jing sai na sarkar ba kalale ayu ya kito ki beri ki balawan pai bat ke ki package ka ba ka sarkar kongres na pumuswa kalabo ban ai jing erap ya gini ki beri ki balawan mi ban surrender ki balawan ban ong bangi kinwan pai no syak mainstream ndre ya ki ong sum lale ai te kaladon ru ke jing keno ba kaladon ke unemployment problem ke bajur hadu kata bakini ki beriu kimban se bakin wa dakiwe kilan ban yo ya kata ke employment